Kubai pibro ki parlok ki parjor ki bujus nan pe kubor connection ther ine iwe iba ya ka sorkar jong ukon rat sangma hadin ba i la yero lane i penpau ga jing susi halor ka jing klat no UMP Badan Burom ka Shilang constituency kumta ini iba ila penram juri kani sorkar ukon ran ban khamshai to ba ngin ya pe ya kani ka jing kren jong na uba kam don kajing arsap kaba kham khrau palat ban yagani artli kilines haka kot jing ruai jong kabalang presbyterian kaba ongkumni nang be syaphrang labun babeng dang laj ka kherdop ngaru hagani kapor lada phi beng saya beng lada phi keno saya keno hinrai ke ke badon aga jingmut jing perkhat ke jonga ngangan keren beg direct bat kane ke jing keren jonga kade kat kum ka jing sngew thu ka jonga simen hapi phila ban priang lani phila ban kentai para lok baro kum ki khun ka briu hun nyeu trep ki bawan hang ne wan kamai ya ka hok ya ka tip briu ya ka tip belei ya ka tip kur ya ka tip kha hadin ke jiklat no jong i MP Badan Burom jong jela jong i Dr. Ricky Eje Singkon kung bang liyo i haglat pathai khubor hakirensan sosial media bapher banadu kiriu pajba hadu ki officers ki MLA bat ki ministers jong ke jela ke jong ki ai kata ke jing yarok ki pharu kata ke khubor jing sngeulem tani kata ke condolence message kabangi ong haktin phareng nadu chief minister ngiyo i ba uong ba arta ye menshwa ki kendu Delhi kia trelang ya keju ke kam na ka benta ban ra ya ka roy kapar ban kren ya ke jing shisha ya ki mat ki jura jong gari bekajai benri Pak Prestun rukumta masnya bahalang dahar rukumta hinrei kat bai MP jungi dang impat ngim ju yo sngew ye kini ki jai kentin ki bakum kini baki don kata ka jungi trelang baki don kata ka ju ke jingmut na ka bentaban kentiu ya ka riber ke jai benriu badi ke jela ke jungi kat ba ubriu udang im beng keno penrem ya ki kam ki bau trei ya ki ketin ki bau keren ya ka niam ke bau don ya ka parti ke bau don but what ya ka kam personal cimet jemur Henry anda yapat ai ke jing yero kat bau beri udang im kawang keti kawang kendeu kawang mau kawang bom anda yapat lek bu sentiu hatu kane kamlong ke kam arsap hanga cimet ngasngeu ba kam don ka kam kaba arsap palat ban ye geni paralok para jor baro lada ngikwa ban ye ro yu briu lada ye email lada ye ipa lada ye men lada ye para lada ye parlok para jor lada ye nong yalam lada bat ki syakri lada ngikwa ban yaro kat ba kidang im lada ngikwa ban ye trelang
ban penpau kata kajing trelang penpau kat ba kidang hip kane kajing yero anda ki briu kim don shu bat ni anda kila klat no na kane kapertei kadei tang kekam arsap kabapok tam bat kabakrau tamru ngangala